La jingim baroh phar trai bret tangbangan yo ya me ai kinengan kle kapertai kat badon jing sukam la ai mynsiem ka jinjar dap da jing kuslai kajing suk bangan yo hapo ka mynsiem tang hajat kading na donun nga pende jing sengel ba ka pertek di long leno jing bang jing tiang jong ka kim don do de ye ki panur jong ka do ki batang sipor banshani aha ki kalong tang jing shur shadu jok ding sher ke kin lam ya mynsiem lada nakapop ka jing map ngan shem jing suk mynsiem pop baroh laweng ha perteng alamat jing suk jong kap ne